Hello paralok baroh, hi, khublei shihajar nguh phi la peit biang ïa kane ka video jong i Bah Neil. Hooid, ka la sdang khriat mynta. Mo, ka la sdang khriat namar nga sah hajan wah em, te ka daw ka la sdang khriat shane. Te hooid, te lashai kumba nga ong kan sa don kata ka football match ban ïakynduh YouTubers versus YouTubers. Te ngan pynsohkhmo beit lashai. Ngan ïalehkai bha, te ka sdang kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngin ïakynduh lang baroh khoit mo ïa kine ki YouTubers baroh khoit hangthie hapoh Mawlai. Te kaei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ka dei first time eh te don bok ba kan don next shapoh Bhoi, shapoh Jowai, shapoh ter ter ter. Katba ki don kumta, katba ngi lah ban pynïaid ïa kata ka football mo. Te hooid paidbah. Te da kane nga kwah ban ong khublei shibun ïa ki YouTubers baroh khoit, te lashai ngan pynsohkhmo ïa i Bah Kut Freeman, ngan mad beit lashai i Bah Kut Freeman. Ïa, shu kren kai mo, mad ïa i Bah Kut Freeman. Te hooid, te ngin ïa leit noh kumta, te ngan ym klet re ban rah une umsoh. Ihiu. Lu ka pla, ka pla, te ngan thep lypa hangne hi ka pla mo. Une umsoh, te ngan ym klet ban rah une u Gets Era, u best bha, u healthy, u don aloe vera eh. Te ngan pyni biang shisien, hapoh Shillong ruh la don une umsoh mo. Te, oi, mama mia, ngin ïa trust wei. Te rah lang une u drop heh wei. Tomorrow I'm going YouTubers versus YouTubers mo. Te une u mango ngan rah namar nga hap kwah ban ai sha baroh khoit mo. Te rah mango ngan rah, te uto wei ruh. Te ngan rah lang une, pomegranate, bang ha pomegranate ka. Pomegranate bang ha, u la don hapoh Shillong mo une mo. Te une u dei u mango, mango, te ngan rah to. Te let's go paralok, ngin ïa leit noh shathie, ngin ïa leit. Te hooid paralok, ngin ïa leit noh shathie. Te shaba ngin leit, ngin ïa ai kane ka jingmad, ngin ïa tak. Ni. Ani don soh beit tu. Beit don soh ïa. Beit hi. Let's go. Thank you so much, Gets Era, for this juice. Love it. Te chol paralok, ngan ïa leit noh, nga la pynslem ïa phi sha. Ngan leit noh shapoh, ngan thiah noh, ngan khie mynsiem, te ngin ïa leit noh shatei, ngin sa ïakynduh shatei mo. Nga ïa phi sha noh mynsiem. Te chol ngin sdang noh ïa kane video, sngewbha like, share bad subscribe. Paralok ba ïeit jong nga. Let's go. Kwah ban ong ruh ka bam kaei kaei ruh ki la pynbiang ïa ngi napoh jong ka restaurant jong i paralok jong nga mo, kane ni ka page hangne, kane ka dei ka restaurant jong i, catering ruh ki don, catering ruh ki leh, te une number phone, te lada phi donkam catering haei haei sa phone une number mo. Ba kumjuh ruh hooid paidbah. Shihajar nguh te mynta ki don hangne hapoh. Ri dang vlog. Dang vlog phi ti chi ïa phi chi pyndoh video pyndik ïa nga mo. Te hooid ngi don hangne hapoh Madan Mawlai. Te ki YouTubers suda baroh khoit, peit ki YouTubers ani. Haduh katne ngut ki YouTubers mo. Te hooid mynta sngi ngin ïaleh pyrshah, ki don haduh saw team. Te saw team te nga la poi slem kum uta u president, nga la poi slem mo. Te hooid wat sngew ei. Te kin bun ha ki jinglehkai kiei kiei hangne. Te bad kumjuh ruh nga kwah ban batai sha, ngan sa leh challenge ïa kine sha baroh khoit, ki brai kiei kiei baroh khoit ki don hangne, Kut Freeman kiei kiei. Te hooid. Tang madiang nga kham pat ïohi tang madiang sha ei sha. Te hooid paralok, te continue peit ïa kane ka vlog, te nga sa shipang, ngan sa phong jai noh, sa shipang, ngan sa khreh noh, ngan sa ready noh. Te hooid, te ready. Sngewbha ban hit YouTube, like, subscribe button, bell, phong phong bell ruh mo. Te hooid, te khublei shibun, te peit ïa kane haduh ban da kut. Thank you. Te hangne ka la poi hangne ka por ban ïalehkai ka penalty shoot out hapdeng jong kine sha ki Rasgulla bad ki aim tu, la klet noh hi Rasgulla bad mithai na bad ka aim tu. Te la ban i Bah Mon hangne i long kum para jong Maradona ha ka sngaid, ha ka sdung, ha ka shoot ball pat pat chok. Ni, ni, ni. La shu bit Bah Mon Vlog ban placing. Oh, da kai ha i bang ba du tu ka placing jong Bah Mon Vlog. Ha ka sngaid plom plom. Ha ka jingitynnad ka kum shoot ball jai beit. Ha kul beit khlem pynsep ei mo. Te mynta hangne u Bah Coming Official u la kop, u la khot ïa u thied u number 11 jong kane ka rong stiam. Te hangne kane ka rong stiam ka la, kane ka rong stiam mynta sngi. Te ngin ïa peit kai ka rung ne kam rung shapoh kur. Ka rung ne em shapoh kur. Ka shoot te tu ba long kumba shoot kumtu ba nang shu khie ne ba thih ne kumno ne. Pam shot da ka ja hai number 11. Tu number 11 te shoot ball ruh pachok kumtu te long ram tu ma. Te hangne mynta te une u kur rong, u phong rong lieh rong la don ha ka jing ong ïa ban ong ïa kumto wi phai ruh ba ong ha ka mynsiem kaba syier mo namar ba biliah namar ba la lat tamo u player jong u. Te mynta hangne La wan biang sa une u number 5. Une peit ka une u number 5 kyrwit kumno u number 5. Ah, kum Neymar ka shoot ball. Ah, what a play. Kum Neymar to, Neymar Khasi la ïoh mynta ka sngi da u number 5. Na pdeng ki YouTubers u number 5. Ai, sngewbha ban comment ka kyrtiang ïoh jong to u number 5. Kyrtiang ïoh to ani ka shoot ball te to kum Neymar shisha. To hangne, awan song ka number 12, napoh ka Rong Stiam, te u Coming Official Hangtei. U dei u kur, uba bit bha u dei u kur ma, hato kane ka bor kan leit ne em shapoh kur, kan leit ne em shapoh kur. Ah, ka tmo sok mo. Tmo shoot bor ïa u kumto, ani ka ball kumno phi shoot kumto. Placing bha sha side se jai jai. Te hooid, ka Rong Stiam ka la lait ar gu ar tylli. Ka Rong Lieh ka la rung ar kur ma. Te hooid, te une u kur Rong Lieh sa shisien u la don ha jingtension. Kane ka dei ka bynta jong u ba u hap save beit ïa kane ka kur ma. U hap save. Are la boi, la poi ba oi, ym dei dei ne napoh Chiung sia. Ah, la dei the hangne oi. Babu. Ah, ka shoot ball te to, ani da ka ïa placement jong i te la shoot i bang placement mo. Da itynnad, da itynnad shisha hangne paidbah. Te sngewbha ban ïa thap kti lada phi ïa peit ïa ruh. Thap kti lypa, thap beit ka kti, thap ka kjat ruh, ym lei lei re paidbah baroh khoit. Te mynta, lada ki thep, lada u save u Bah Coming, ka mut ka jingjop ka la ïoh sha jong i Bah Mon sia mo. Ka jingjop ka la ïoh sha jong i Bah Mon. Te hangne la wan pat une napoh ba Stiam, number 9. U number 9 u dei u number thep kur beit mo. Te ngin ïa peit hato u thep ne em ka kur. La goi Rong Stiam, belia ni Rong Stiam ba shoot ball ïa hapdeng hapdeng. Ni sia Rong Stiam donkam ban dih Horlicks se en. Ah, ni la jop ei da jong u Mon Vlog. Te hooid paralok, nga ngeit skhem phi ïa sngewtynnat ïa kane commentator jong nga. Kaba nga ai commentator ruh phi sia. Te hooid ka la khleh lut ka ktien hangto baroh khoit, nga ruh ngam sngewthuh sngewthuh re. Te nga ngeit skhem phi sia na ïing baroh khoit, ba peit, ba peit na ïing ruh phin ïa thap kti, phin ïa thap kjat. Namar ba kane ka long ka very sngewtynnat mo. Ka kyrteng jong kata ka jersey Rong Stiam ka dei ka, ka kyrteng ka team kata ka dei ka Khowa Nongkyndong. Ka kyrteng jong kane kaba lieh pat ka dei ka Khowa Nongsor. Much better, he looks stronger. DJ Wanshan, what are you doing? Not special. Look tough. Oh, whoa, whoa, whoa. That was a Brazilian. Oh! Te nga dei manager jong kane ka Rong Stiam. I Bah Kut ap gol. Te peit. Ar gol. Ani hap mih noh nga ma, hap mih noh leh shisha, hap mih noh leh, hap leh leh noh. Ah, goi peit sha la thait te leh player nga 15 minit pat, kut 15 minit la dei ïa thait. Eh, Bah, ui, clear noh, clear. Oh. Ra, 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 ra. Ïa shuwa, ïa shuwa, ïa shuwa. Come on, come on.